sedang ngipen pau ka jing ngongu ya kabala ai lat ya ka jeseng kentei ban penyat ya ka ne ka jeseng yalam ha ka ne ka por ha ka ne ka sengi ar pun riu terik April ka dei ka sengi bala penbet ban pelong ya ka jeseng yalam da ka district Henry ngim shem la yo ban le kumta namar balahab ban pensange lun ya ka program jeseng baro na ka daw ka jing pakhang lockdown bala penjari da ki bor sarkar menta lakatu katni tayo Henry ngi aingo yaw blay bau lapen yo pat yangi ya kane kalat ban pelong ya kane ka jeseng yalam ha ka ba on pen I pat ba ling ba ki kor ki bor jong ka juk menta ngi aingo ya ublay langim yo ban ya wan pat ba sha ka jeseng pen ban ngi dang yo pat kane kalat ban sngap ya ka kubor ka ktien ka jong ublay kham tam hap deng kini kisngi kiba bat bashitom ngin ya sedang da ka jingruai ka ba arspa lai phosan a men senya ngashu khomi lano kan sashai khomi baken ple ki khardom na ki nar bakhum banlai berngot jubil lano shisha kan sapau bad hadien kanie ka jingruai ngin yos ngo ya ka jing pule na ka tien ka jong blay bad banduai na I Mrs. Iba kham kodor shisha imli Shua mengenyo menyelam bleng jumduai ngan ulen yang jom bleng menyelam mencem nak unang itu lupa insanya lenom besan pusan enkat banrio banyo untuk lu nak Jeremiah lenom ban pukandai enkat bakat an bakat lai kentien baum umni wat piau trai kat badang la bencem you kat pat you kat bau dan hajan to bomban un ino yalang kelenti bat uriu bom hak yalang jingmut to un pai ru shau trai un small sen eu bat shau blei jongi namar un ma par
มันเป็นขัดกันปาดยังไงมันเป็นยอดเล็ดมันด้วยหังไงงาลูกเงินชาชกวรีพีมันเป็นวาดยังไงมันเป็นเชื่อมยังไงหากเป็นวาดยังไงดักอุดรโนดบารอโตเพลงคนคุยประชาชนเอียนจงอูเงินยันเล็ดโชว์เพลงหักจงด้วยโตมันยังด้วยโตปาจีบาเพลงยี่วันนั้นฉันชอบแมงอุกราดยิ่งปวนคลิปมัดมันตามอุกรายมันไอ้โง่ยังแมงอุกราดมันก็เส้นทางนึงกัดชอบแมงอุกรายจึงเอ็มจึงงี้ในบางอิสเนมอิบนายอิตายาวอิสงี้อิปวนอิบันเล็กนอกอุกราดหาจุกมันยังคลิปมัดมันตาตรายมาพังอิสโมทูอุกรายบางอิงชอบแมงกันชอบเลยอิโนโนยังยิงอุกราดวันทับเล็งอินเองบางยิบบาดอุกคนบางเงี้ยชอบแมงอุกราดบางยิบโยชูอุกรายอินกลาดอุกรายมันวันมันเกี่ยวกันยิงชาวเมย์ให้เรื่องอุกนานี่มันกินอีกก้อนอีกบ้านจงกินสตาร์เซียนก็มันตางอุตรายนี่ยกมันอุตรายมันเป็นสวายมันเต็งก็มันยิ่งชาวเมย์อุกนาตรายมันพายินไอ้งูไอ้ยังเมย์อุกนาแล้วมันยิบมันเมย์มันลงมันเพลย์มันคราวมันสเนย์เองตรายมันพายินมันป้อนคลิปมัดอมตามันพูดอีอุกนานี่ยิ่งสิ่งเซ็งมันจงอีอุกนามันยิ่งเป็นลงยิ่งสิ่งเซ็งยันลับอุกนาบ้านว่าชิดอายาวมันตางอุกนากันเลี้ยงกันกับเมียมันขัดยุอุกนาหากนี่ก็สีมันเป็นตั้งชาวแมงอุกนานี่ระลังอุกนานี่สิ่งเซ็งดูยังลับจงอีบ้านมันเป็นเจ็บไอ้กินลมมันเพียงหุ่นขมันชาวแมมันกินแต่ลมกับบัวอุกนามันอยู่สโลมันมันสนับยังไงรายมันพังนี่ก็ป้อนคลิปมัดมันตางอุตรายเงินถึงไว้อุกนานี่ก็ป้อนก็สิ่งเซ็งเป็นแทงอยู่ไอ้อุกนาอุกนามันยังชักรีลังมันยังชิมเป็นตาลังหากจงปัญญาจงอับบาลังรายมันพังยิ่งพูดอีอุกนายาวน้องกระนั้นพลังอัศตัวนี่ช่องอีอุกนาอย่ารับอุกนาคู่บวนมันมีนะอีอุกนากันน้องมาเป็นเชิดบัวนี่วัดทับแดงมันยิ่งช่องไอ้นี่นี่มันตายิ่งมันดับนักจงจมรายมันพังได้ด้วยอุกนาบ่มันเสียมาคุยชาวเมอุนน้องใหญ่เป็นเชิดบัวนี่นี่ฮานักนี่วัดทับแดงสิ่งผมยอลาดนี่จะเสียงลังอุกนาเห็นไอ้มันสิ่งชาชบัวนี่ยิ่งที่เสียงจงอีกันน้องจะเป็นทำไมบัวนี่ไว้ไปไว้รายมันพังเงี้ยอุกนามันอีเอ็งใหญ่บ้านอุกนาเงินวาดยังแมงอุกนาหากอีป้อนบ้านที่มันย้อนวดมันเป็นเสียมมันเป็นชิงช้ำพังมันดีมันเงินทั้งเงี้ยอุกนามันตีมันเดินบนชิงแมงกันยังกันเนี่ยนี่อุกนาวัดอับเล่งชิงเป็นยุมันยิ่งมากอุตรายอับเล่งอันเล่งชิงอันคล้ำอุตรายก็พาอีบ้านชิงจิงยมอีบ้านชิงใส่กันอุกนาอีวันมันเล่นชอบยังงี้อุกนาให้ในกุ้งอีพังเงี้ยอุกนาเงินพายใช่ไหมมันเงินเงี้ยมันเมย์มันดันหักปอนชิงงี้มันเป็นเพี้ยนอุกนาอย่างงี้วันหลังละป่วยกระริ่งขึ้นซีไปยิ่งชิงงี้เงินอมมันเช็บเตียงมันเมย์อุตรายมันอุตรายชิงเอ็งใหญ่พาโรอุตรายชิงจิงปังอุตรายชิงอิมเม็ดมันเสียมชิงงี้เมล่าอุตรายสุนัขมันเล่นกำบะหาพักกระเด้งอุปนชิงเมย์โบกันนักยาอิงอุปนพาโรอุตรายยังกระดิ่งชิงเซ็งชิงงี้หากสังอิงชิงปัญญาชิลำชิงเมย์แล้วมันเอ็นชิงสู้มันด้วยงับปานมันโง่เงินมันยังเยอะสโลอย่างงี้มันไม่เป็นอย่างงี้อุตรายมันเป็นคู่อุตรายอย่างงี้เอ็นชิงสู้มันตามหลักการกันอาเมนKumbang ilayo asngaw, yakaktian ka jong blay, yakabrapan sngaw hapadang jongi, da ikong iba kam kordo shishas imli. Tu ublay, undak kerku yapi, kong yakabapen lang la, yakabanyay shakri, ya ublay hakipor baro. Hakani kapor ngin yo asngaw, yakajingruay kerpang nakilayngot kilong kami, na ikong radiancy runga, ikong Heibormi Dhar, bat na ikong Safira Marbanyang. Hadien jong kanila jingruay kerpang nga kerpat ya isketri bayan ay kajing penbena. But ki jing dap chong ka jing snow pa bun jat ki shlei ha ka om don por bangin perkan sha phang la ka men sim ha
bagas pa ngipen snow pala jeng Bak ba Jisu ya piu dang kon Priang ya uyo lap ka jeng Jeng berem hapiu dang yai terwalok baik tup diang no yau mentang Ia bet shani shatai idap tangka jing kmen klem berkat jing em kan kut no chen kat bangi dang em hang ni snow kum bang em yap shu ban shen kan lap kasiba kadu Lok ba Jisu ya piu dang kon Diang ya uyo lap ka jeng Jeng perem hapiu dang yai terwalok baik tup diang no yau mentang Lok bait berthai kamla Bang penyo jing kerme Nei tang hu Jisu penyo jing tnge Tup diang no ya u menta Diang halaga mensin Jing in uyai terwajing penil Lok ba Jisu ya piu dang kon Diang ya uyo lap ka jing Jeng perem hapiu dang yai terwalok baik tup diang no yau mentang Lok ba Jisu ya piu dang kon Diang ya uyo lap ka jeng Jeng perem hapiu dang yai terwalok baik tup diang no yau mentang Ngi penpau ka jing kuplay ya pi barok ki para bangen ba iya kham tam ki para long kemir bahadian bangim simla ya kendu syu menta labun tayo hakani kasngi la penbet kepang bakum ke jesang kentai ngin yo ya kani ke jeng sang yalam
link ba ki YouTube. Ni penpau ka jing sungu ya ka balang na ka benta kan di kalat. Bangilayo aban penya ya kene ka jing ya sengalap. To blay un kerkulang yang i baro. Kublay sepun. Ni ai kublay yakini ki bala ai ya ka jing ruai kerpang ka balong ka kubor jong ka jing yalam. Ublay unang kerku yaki bat kumjoru ka jing ai kublay ka lecha iskatri ibala ai ya ka jing penbana. Menta ngin yos ngong ya ka jing yalap ka kubor ka ktien ublay na i pastor Reverend P. Kar Umlong. I pastor Kar Umlong ide i pastor jong ka mautawar pastorate Maulai Presbytery. Ngi penpau ka jing songu ya pi pastor ba pi lakloi ban yasam ya ka kubor ka jing yalam ha ka ni ka janmiet. Ublay un isnei ban kerku ya pi bat yangi lang baro lengba ka kubor ka ba pen sa ai hapdeng jongi. Akabaning kong ngamla man kam dapan pau ya kajing sngongu ka bakraw yu ublay don ringkat ya kajing im ka jonga bat kam tam hakabula penla ya ngaleng ba jong ni ka janmet ka bolong ka sngi ka bakraw ka sngi kajing job tiaw kajing trajung Jesus Christ hakaman yo ya ka bakum kini kalat ban ya don benta bat ban ya shim benta hagani kajing seng yalap ya ka mamapi ka balang presbyterian mauro pilapen ben hakaba kajing seng kentei jong ka balang kesimban penyat ia kena kejing syakri. I kong chairperson iba penyat ia kena kejing seng ling ba jong ni ka janmet. Kinong kit kam jong kejing seng kentai, di khot jong kejing seng kentai baro. Kinong syarai ke bakentup nuri pastor, kita men besan. Kumjo igi di khot jong ka komiti balang. Kilong kemi kilong kpa ki khun samla, ki hep ki baret. Nasim ia kena kalat, ia kaman ai kublay ya pi. Haka kerteng ke batiang tam kejong Jesus Christ ubalang unang penem jongi. Kajing kublay ka kerpang galong na kamtala ka balang kabala khot bat kabala kloy ban shania hanga agaman yasam ka kubor jo kajing alap leng bajo ni ka janmet ka kwaru ban sedang ya kani ka kubor jo kajing alap leng bajo kani ka por daga bang kwa ban yathu apreng jong pi ya ka wei na ki khana ya kabala sot na ka kot the pilgrim progress ani ka jingya lenti u pilgrim ya ka bala tho do John Bunyan an sot lingkot ya ka bakum kata ka jingjia ka bakum kata ka jingthu khana ya ka bala jia apreng u kristan bat u suoj ba itrem u suoj ba isat met u bala tip kerteng yo u apolian kani ka jingthu khana ka diamond ba uta u kristan ulapoi haga wei nigi jaka bala khot ye ga bakum kata ke jaka ka them ka jinglong ret kat budang yai lenti hangta le kendu ye bakum uni uksut ba ikinsha ba isat met bat haga bakum kata ke kendu uni u apalion ula keli uni u kristan shanu men lek bat nang numewan u kristan lu yetho bangawan nasionong jingjot bat bangan lek sheshnong seyan u apalian u balong uksut ba isat met ulapan kan mau ya ni u kristan syapang ka ek blale mensua ya ki jing bakla jong u ya ki pop ki ba ulale kum si benta kadak ban pentroin no ban pendok mensim ya u kristan abri ba jing temu jong u nam taban le shesnong seyon ya ka snau tenat kolong ba u kristan jumlah syak job ba kum kita ki butnya ki but pon jong uni uksut Deuli thu bangala job iki baro daga jing yarap ke jong ublay bangala yo mat ru ye ke jing map na u bar kani ke jing kren jong u ke jing kren jong ni kristan kala penlong yo apalian bandom namar bau ni desu u rayot jonga la dei weipat u rayot jong ta ublay ublay basisha kumta la persang bantur ban shim bat ban penyap ru ye ke mensim ka bakor do jong u ong kata ke jing thu kana hakaba ula sum do tau sum ya
une Ukristan. Bat une Ukristan ula yada kat bala. Dan kita keste ke bau ukit, ke bau udon. Andai namar ke jeng lenshop jeng iba bon, kita kisum ke bala sum ya u. Teng-teng ulah hap ban mong ketika kejat, ulah hap ban day de kita kisum lagi bentar jeng ke klik. Long bah gabakum kata, kam jam napen mantaj ya Ukristan ya kun ya u. Bala ya kun doyap ban laj na utau suut be isat met. Andai la ong bau ni apalion la kenrup balan sit ya o lamba kita kawat ke bau ni Kristan ubat kalahap no pada din kata uni apalion la ong ya ni Kristan bakani kan dikasih ke bakat do bat bangan shim no hiru ia ka mensem jome kata ke jengksi kita ke jengknyat jong tau apalion sipor uni Ukristan lo sedang menduk buar. Ikai basngau tenat kalong. Bakita kikti jong ki persang ban taner ya kata kawat lam kabelah hap no na Dadin bula yok da kejinya kun ka baslam. La ong iki kentin kumne yu apalion. Wat le risa persya yang aku nong syun jonga. Na bahabang ngakelon ngan yang pat. Long beda kata kawat ula siak. Ya apalion. Baru apalion ula pelaj neki tersim jong ya Kristan. Bala ong Kristan ula job yu apalion. Baru apalion ula sedang ban kenteri kitam yang jong bat ula jakno ru hangta. Kei prabangit beit ling bajong ni ke janmit ke kubo jong ke jinyalap kalong. Ya ke bangla bu kum ke phang. Bat ka nong rim kalong na ke kitab ke jong umika. Ka lenong ka bahinyau ke dekot na ke bapra. Kitab umika lenong ke bahinyau ke dekot na ke bapra. Bat ki kentien ki badon hapok jongka ki ongkum ne. Wat le risa persya yang aku nong syun jonga. Habang kelon ngan yeng. Habang syong haga jingdum. Utrai unlong ke jingsyai yanga. Bat ka phang pedeng jong ke jingalap ling bajong ni ke janmit kalong. Kilai kerwa jong ke jingkala ke bamut. Kilai kerwa jong ke jingkala ke bamut. Kendiat habangi persyang ban pej yakni ki kentien. Kidai ki bau profet Mika. Ya ke bau blay lo sumar bat ri kendong ha ke jinglong jingim ke bakan jaman sem. Lo sei ban yathuk ban kran ya ke jing shisha. Na ke benta ke Juda bat na ke benta ke ri Israel hi. Parok kawai. Ula keren ya kini ki kentien. Bat kini ki kentien ki bangla bu aga bakum kini ka poro. Kini ki kentien ki ba umaika lene umika u kup hau ya ga dur jong jing sngosi. Bat u kup hau ya ga jing sngokia. Namar ka jing jot jong ga Jerusalem. Naga daw bakim shimla kongu. Naga daw baga pop kelabam kruny. Bat naga daw jong jing bomla pan priang jongke. Ya ka ega bau blay ulale bah. Bat ya ki kubor jong kinong ya thuk lupa. Ki bla keren ha pedeng jongke. Bat ka weiru ong kinong thok la shisha umika uthok ya ka ne daga bau keren lupa ka ega ban sawan. Daga ni ka jing keren jong u prophet Mika. Kalong penban ka kubor ya ki Hebrew hak tu ki por. Men baki don ha Babylon. Ban ken mau, bat bagan nehi ka juk ka kentien. Kalong ka kubor, ban aibor, ban aimensim. Ya ki kun Israel, habaki don, haga Babylon, hapadeng ke jenglong merau jongki. Ngiken mau ya ka kene ka kana. Ki Israel, ki belong ki kun lajit jong ublay. Ka rukom long, ka rukom man, hagitu ki por, ka spak senem ka bapra, men bau Mika. Ula yeng, ban keren ya ka jeng shisha. Kalalong ka ba ijli hakamat ublay. Kalalong ka ba ki breu kidap daga sarong sngomen. Bat kim pediang ye ka jeng pen i jong ginong ya thuk lupa. Bat kani ka jing long jong ki. La penlong ya ki ban syak kini jendat ye ka ri ka jong ki. Ban syak ring merau sya Babylon. Kani ka jing keren sya pang ki nong syur. Wat le persyak yang aku nong syur. Ka ai lene ki ai kini ki nong syur. Kini kinong syun ketau. Ya kejeng risa
jong kahima Assyria. Bat ka jing risa jong kahima Babylon. Ban yo I haba katakan nong ba ka bakraw. Kala kelon no, kala jot no, baki breu ki badon hapo jong ka. Om syu bakilalong ki kenran. Kilalong ki merau haga jing jong ki. Dai namar kata kadaw. Bau profet Mika utho ye ka bakum kani ke jing tho. Bakan long si bentapat ke jing pen ken ma. Yaki breu haki tiki por, kamtam yaki Hebrew habagi don hagi jeng long merau. Bakan ni ka jo ka kenten. Jadi ka ki Hebrew ki ken mau. Bat ki sngow tho ya ka ek jeng bakla hagi jeng jong ki. Dengan persang ban peit na jeng ruai sam ka ba shispa lai punyo. Ka khot na ba keneng kong ter. Ka ba ki pen pau hang tu harut jeng ki wa Babylon hang tangi syong. Bat ngiyayam habang iken mau ya ka seyon. Bat ki keren ru ya kita ki nongsun. Ki balong ya ka Babylon. Bat ya ka Assyria. Ki para bangit beit yang bajong ni ka janmet. Na pedang ni ka pang ka bang labo ki lai kerwa jong ka jingkala ka bamut. Na kwa ban ya keren ya kitu ki lai tili ki kentien ki badon ha ni ka ktien ka jong ublay ka balang pensngau men henne. Ki ban long kum ki mat jing ya lap ha ka bakum ka ni ka janmet. Bat ka mat ka baning kong ka long. Kitu ki kentien ki baong. Wat le risa persya yanga. Ko nongsyun jonga. Kata kadai kamat ka baningkong. Ngin persyang banrung yi ki jingmot ki bare ki badon hagi bakum kini ki kentien jingong. Ki ban yarap ki ban kersyang nagam taga jing jonge. Kani ka baningkong kalong. Kani ka kentien ka bakren mat ka bapenpau hang ne do prophet Mika. Kathau ya ka senjam batmai. Ban yang pat nag jing syak job jong ka jing Wat le risa persya inga kunong syun jonga. Kadi ka senjam ka batmai. Ka senjam ka batmai. Ban yang pat nag jing syak job jong ka jing Ki kun Israel ru ki Hebrew ki sngow tho ika bakum kata. Padeng ka jing jot. Padeng ka jing syak ring merau. Ki sngow tho bagilalong ki merau jong ka Babylon. Ki persyang ban pai sa sisen pat. Markalong ka ikajing sisya. Baki rika pertai kir kebeng. Habayo I baka hima bakraw bor kakelan. Kani kajing rekebeng jongki. Kalong panban ka challenge ki Hebrew. O kila snow tho i kajing bakla. Mentakin persyang pat. Ban wat ika senjam ka batmai. Ban yang pat na kajing syak job jong kajing Baka dairu kajing temu. Ban wat biang sa sisen. Yaga buram kabalaja kabala penkup. Ha kajat ben real Hebrew. Kani kadi kawi kamat. Kabala dengan persyang ban pe igi jengmut bare. Jong kani ka kentien. Kaba arpat ka weipat na ka kentien kaba don hang ni kalong. Katu ka baong habanga kelon ngan yeng. Habanga kelon ngan yeng. Ka igi jengmut kaba don hang tu kalong. Katau ya ka jengkut jengmut. Jong ubreu ni ka breu. Kelam da buteng ban pen bahapat. Ya ka kabala sneu durna. Ki Hebrew umika udan ya ka bakum kata ka jing angnut. Baki breu jong habakila kelon. Lima ka pop jong kihi. Bat baki Hebrew ru habaki dan Babylon. Habaki sngow tho ya ka jing kelon jong ki den marka pop jong ki ka jing le persa jong ki. Kila kut jing mut ban yang pat. Ban tei pat lani ban pen bahapat. Ya ka kabala sneu durna. Haga jaj ben real Israel. Kani ka jing yoi. Kani ka jing sngow. Baga jingkut jingmut. Jangka jaj ben real. Habanga kelon ngan yang pat. Balai bagi sngow tho. Balai bagi kut jingmut kumne. Namar bagi bagi sngow tho lade. Bagi lang ki breu. Kibla bakla lentino. Bat bagi yoi daladehi. Yalah ka jangka jingjot. Jangka jing kumta habaki sakut haga jingjot. Kim simla hun ban syau hangta. Kisa ong kanya banga kelon. Ngan yeng kabathau pangan kut jengmut. Habanga sa haga pop ngan mi pat nangta. Ban pen bahapat. Ya kata ka jinglong jing kabla sneu durna. Kapalai bat kabakat do. Itu ka kentien kabaong. Habanga syong haga jingdom. Utrai ulang ka jing syai yanga. Kani ka kentien. Kaba pen kaba kedau ya ka jingmut ke bare.
ka bathau ya ka jingwat ya ublay hapdeng ka jingjak lenti ka baar pa ka jingkam kenti ubreu ya ka jingpen ublay la sngo tho ya ka jinglong pop la mi na ka bakum kata ka pop la kenterno ya ka bakum kata ka jingle bakla ande ka ka basa ka long don kamban kam kenti ya jing thau thamai ka jong ublay ki Hebrew kila le kumta kila kam kenti sa sisen pat kila sngo tho ila de bilong Hebrew kila jananti kila kam kenti bat ublay ru lapan pau ba ya jing ja lenti jong ki ublay sa sisen pat ula betin lenti ula pelat merau ya ka jing jong ki ula pelat merau ya ki Hebrew na jing sinshar jong ka Babylon ki para banget be leng ba jong kini ka por kani ka khubor ka khot yang iru compare ni sngo tho ilade sing idon na gabakum kani ka janmet ni don na ki yang kisam ki jongi ban perkhat i gabakum kani ka sngi ese yo don na pleng jongi ngila ngam ki ki jong kani ka perthai ngila ngam ha ka pop ngila ngam ki jingdi ki ba pen buat ngila ngam ha ki kam auria ki ba teng teng ni sngo tho ilade ba don syo manu balak ban yarap yanga re gabakum kani ka janmet kani ka khubor ka khot yangi bagi jing hamno jongi kam dai ka bakut ublay ubo ya ka senjam ka baar ubo ya ka second chance ka jing jongi bangin mi pat nang ta bangin ya khunda ka bangin ang wat le persya kunong shun jonga nah ba habanganga kelon ngan yang pat bat manu ban pen yanga dai ublay uban sius pa ya ka jing jongi ki para bangit be compare langi bala bakla lenti compare ngila dole no iga buram ka jong ublay namar ki pop bagi jingle ki jong hi ande kini ka khubor leng basun ka janmen kan ya rap yang bangi ngin yo i delade ila ki jong ki pop bat bangin sngo tho ro bandom sakut sa hajo andre ngin mi no naga bakum kata ka jinglong ban in kner pat shaki ki batmai haga jing jong hi kumba ka jingwai so sun ai kalno ka basan ka khot ka bar phuai ka ong do pentemai yangi kum bamen barem ini ka kubor kan ya rap yangi para bangai pada pedang jing telot ki babon pada pedang jing ki bangi dai ban ya kendo andai ha bangi don ya ka bakum kene ka juk ka jengmot kan ya rap yangi bangi nom sa do hajo dai namar kita kadang ngabu ya ketika pang ka baong ki lai kerwa jong jing kala ka bumot namar ka jing jing kum ki bangai haga jing kala ka bamut jing sngo tho jong i ga jing long pop kam kut tang hang ta ha bang la sngo tho bang long ye ba pop ni la bakla ni don kam ban mi nang ta om bangin sngo tho bang la bakla ni wat i ga jing yarap no blai ha ban nala de ngim sim la mi no na ga bakum kata ka suit jong ka pop kanom don ga jing mentoi hangi dikini ki lai kerwa jong ga jing kala ka bamut kare ban don ha wei pa wei breu haka wei pa wei ka breu bahabangila sngo tho ya ga jing duna ga jing ngin mi nang ta om ka pop kan kejap yangi ngin mi nang ta bat ngin claim ya ga jing pen ka jang ublay bat hang ta ken ublay unyo ban sandur sa sisen pan ya ga jing jongi ki para bangit be kini gilong kendiat ki khubor jong ga jing alap leng ba jong ni ga janmet ka banga don ban ai hapdeng jong pi bangiru leng ba jong ni ga janmet ngin ong gomong prophet Mika ngin ong gomong ki Hebrew hapdeng jing ring merau ha Babylon wat le risha persya yanga go nong shun jonga na babanga kelon ngan yeng habanga shong haga jing dom utrai unlong ka jing shai yanga blenis ban kerku yeng ga kubor usne ban yarap ru yengi leng baju ga janmet ublay nam daga boram ka jongo amen ni pen pau ka jing sngongo ka bakrau ya i pastor pi khar umlong na ka benta ka khubor ublay on ya kerku kerhai ya pi pastor menta nginya penwai no ya ka jeseng da ka jing ruai ka basan spa an refuwe bat ngin sayo ya ka jing kerku penwai na I advisor jong ka jeseng kentei I temen basan EW Karsano Pai kunong yai wir bla kuslai bla tai
Ngap ka jing khot ye unong ap lang bron. Yami un pen im, yami un saj par, ya u tu pediang kloy, wat pen slam yo jon. I go no yard where black goose lie blood tide. Snap ka jing caught you nong ngap lang bro. Yami un pen im, yami un sai par. Ya utup yang kloy wat pen slam yo jo. Dagi tin ba jem daga baca slam unong ap lang bro du kod yami. Daga baca slam dagi tin ba jem dajing iku ong tu wananga menta udang khot balai menjot sa la mela jaslem katana kasem dalo kajing yap ya mela seus pa da kajing snow lem chawe bom la chen dagi tin ba jem daga baisha slem unang ap lang brod u kwat yami daga baisha slem dagi tin ba jem dajing itu ong tu wananga ngap kak tin jong u perkat jing islay na marki pop me usaga dipna jing mapajat nai jing embom jilkut ya me wala siuka kuna dagi tin ba jem daga baisha slam unong ap lang brod u kwat yami daga baisha slam dagi tin ba jem dajing itu ong tu wan hanga wan daga lat rem lenti basisha rung da uji su ulang ka jingka unong ap lang brod yame udang kot wan la mela tai sak masyu wat shong dagi tin ba jem daga baisha slam unong ap lang brod u kwat yami daga baisha slam dagi tin ba jem
Baraga bawai no jong kini ke jing shakri ke jongi khmat jong me au blei. To isnei ke ban kerku ye ke ktien ke jong me ke bangila yo. Bagan long ke jing ban thama ye ke do not ke men sim ke jongi ke biyo sngo ye ke ktien ke jong me. To ai bag jing ai eu Jesu Christ bau trai ke jing ye ba u blei u pa na bom jukut. Lembaga jing selok ke jing ban tingen ke jing ban side bor ke jong men sim bakoi. Kin song sa hai ki jing im ki jongi marway halaki yeng ki sem ki jongi ho kin long ringkat bar ki banget ki besakri ki bamani ublay uba im hagani ka ri bar keleng setelah kini ka perthai menta bar sigi ba bom jukodru amen.